To nga ai khublei ïa phi baroh khoit ha kine ki sngi sa shisien pat ba ngi la lah ïa kaban ïoh biang ïa kine ki sngi kaba nyngkong jong ka taïew, ha kaba nga ngeit U Blei u la don ryngkat bad phi baroh khoit kiba ju sngap ïa kine ki jingkren. Bad nga ngeit U Blei un don ryngkat bad phi ruh ha kine ki taïew, ki bnai, ki sngi, ki snem ki ban wan. Ka jingduwai jong nga na ka bynta jong phi ka long ba phin ïeng skhem ha ka jingngeit, ba phin shakri U Blei khlem jingsheptieng, ban ïaid beit shakhmat, ban tip ba ka snam ka jong u ka don bad ngi iwei pa iwei. Namar ngi im ha ki sngi kiba ngi ïohi ba ka jingsheptieng ka jia, ynda haba kane ka jingpang ka khlam ka rung ha ka ri ka jong ngi baroh, ka don ka jingduh jingkyrmen jong kiba bun. Dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por ba nga pynshlur ïa phi ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, ban pynleit jingmut bad ban ïai sngap shi ïai sngap bunsien. Namar kaba sngap ïa ka ktien ka jong U Blei ka ïarap ïa ka jingngeit ka jong phi. Bad ynda haba ka jingngeit jong phi ka long kaba khuid da ka ktien ka jong U Blei, phin ïohi ym don jingpang kaba lah ban ktah ïa phi, ym don kano kano ka jingïaleh kaba lah ban jop haba ka jingngeit jong phi ka khlaiñ. Na kata ka daw nga shim ïa kane ka jingkitkhlieh ban hikai, ban ïai kren, ban pyni ïa phi na ka ktien ka jong U Blei. Namar da kaba nga ïai kren kumne man la ka sngi, kan ïarap ïa phi ba phin ym ïap ka jinglong mynsiem, ba kan bsa ïa uta u briew ba hapoh jong phi uba kynja mynsiem, uba donkam ïa ka jingbam man la ka sngi na ka ktien ka jong U Blei. Ngim ïoh jingïaseng, phim ïoh ban leit sha ka ïing ka jong U Blei, hynrei phin ym duh pat ïa ka ktien ka jong U Blei ha la ka jong ka ïing haba phi shong. Ngi don ha ka lockdown mynta, don na pdeng jong phi, phi shong ryngkat bad ka jingsngewrit mynsiem bad ka jingtieng. Don na pdeng jong phi lehse don ha ka jaka, phi don ha ka jaka kaba phim sngewthuh sngewthaw shuh, namar kawei ka dei ka jingtieng, kaba ar ka dei ka jingbym sngewthuh shuh kumno ne im nangne shakhmat. Namar haba ym biang shuh ka kamai kajih, haba ym lah shuh ïa ka ban trei ban ktah, ban pyndap ha ïing ha sem ka la don ka jingeh. Nga kwah ngan ong ïa phi, ai ba phin sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar U Blei u don ka lynti ïa baroh ban pynlong lynti. Na kata ka daw nga kwah ngan ai ïa phi kawei ka jingkren kaba haba nga pule Baibl man la ka sngi, bad haba nga ïai pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei man la ka por, kawei kaba nga shem na kane ka jingshisha ka dei ba ka ktien ka jong U Blei ka dei tang ma ka ka tyllong jong ka jingkyrkhu ïa ka jingim jong ngi, kaba lah ban kyrshan ïa ngi hapdeng jong kiba kum kine ki sngi. Na kata ka daw mynta ka sngi ngan kren ïa kawei ka bynta ïa kaba ngan bteng lehse ïa kane tang shisien arsien, bad ngin sa ïa peit pat da kiwei pat ki jinghikai, hynrei nga kwah ngan share bad phi mynta ka sngi ïa kawei ka ktien kaba sngewtynnat palat ha ka Baibl. Kata ka ktien kaba nga kwah ngan ong ïa phi ha ka Baibl ka dei kaba la ai kyrteng wat ïa U Jisu da kane ka ktien. Bad kata ka ktien kaba nga kwah ngan ïa bynta bad phi, wat leit sngew ei ei. Kane ka ktien ka dei ha ka ktien English. Bad kane ka ktien ka dei kaba eh katta katta ban buh, lehse ngan buh kumne, ïa kane ka ktien ym lah ban buh beit tang kawei ka kyntien. Ngeit phi shai kata, ym lah ban ong tang shi kyntien ïa kane ka ktien, namar kane ka ktien ka kit shibun ki jingmut hapoh jong ka. Bad kata ka ktien kaba nga kwah ngan ïa bynta bad phi, wat leit sngew ei ei, ngan pyndonkam da ka ktien English. Namar ka kham suk ïa nga, ynda nga la batai ka jingmut jong ka shibit ha ki jingkren jong nga, ngan kham pyndonkam ïa da ka ktien English ïa kane ka kyntien. Bad kata ka kyntien ka dei ka kyntien faithfulness. Ka ktien faithfulness ha ka Baibl ka bun palat palat lada phin pule na ka ktien ka jong U Blei. Bad kane ka ktien ka dei kaba ngan ong kumne, kane ka ktien ka dei kaba khraw. Kane ka ktien ka dei kaba don nongrim. Kane ka ktien ka dei kaba halor. Kane ka ktien ka dei kaba ngi dei ban sngewthuh bha ha ka jinglong Khristan jong ngi. Namar ka ktien faithfulness ha ka ktien English, phi kito kiba sngewthuh English, phi sngewthuh ïa ka jingmut jong ka. Hynrei ym don ktien Khasi ban buh beit ïa kane ka ktien tang shisien kren. Phareng u ong faithfulness, na ka Khasi ngim don ktien. Namar ka ktien faithfulness, ngan da pynshai ïa phi. Ka ktien faithfulness ka kren shaphang ka jingïaineh, ka kren shaphang ka jinglong kaba lah ban shaniah, ka kren shaphang ka jinglong jingim kaba minot ha kiei kiei. Ka dei kaba kren shibun kane ka ktien. Na kata ka daw lada shu ong faithful lane faithfulness, ha ka ktien English ka suk katta katta. Bad phi lah ban pyndonkam ïa kane ka ktien ruh ha ka ktien English ïa ki rukom bapher bapher. Hynrei lada kren pat ha ka ktien Khasi, ka kynthup, ngan repeat biang sa shisien, ka kynthup ïa ka jingïaineh, ka kynthup ïa ka jinglong kaba lah ban shaniah, ka kynthup ïa ka ktien jong ka jinglong, jong ka jingminot ha kiei kiei kiba la buh. Ka mut kiba long strict ha ka duty. Mo, phi ong noh kumno, phi leh bha ïa kata ka kamram kaba la ai ha phi. Ka kren shaphang ka jinglong kaba shisha ha ka ktien, ka jinglong kaba shisha ha ka jingkular, ha ka jingsmai, mo, ka jinglong kaba lah ban shaniah, ka jinglong loyal, mo, ïano ïano, kaba ïaineh ha ka jingïadei bad ka relationship bad ka jingïadei paralok, kaba lah ban shaniah, mo, ngan buh da ka ktien kaba long reliable. Kane ka ktien kaba long reliable ka dei kaba sngewtynnat. Ktien faithfulness ka ktien kaba sngewtynnat palat, ka don shibun ki jingkit jingmut. Ka dei kaba kren shaphang ka trust, ka jinglah ban shaniah. Ka kren shaphang ka jinglong la kloi ban ngeit ïa kiei kiei. Phi, ka kren, kane ka ktien ka dei, lada nga kren ïa ka, ka don kaba kit jingmut shibun. Na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, haba nga pule ïa kane, nga meditate ha kine ki sngi ïa kane ka ktien faithfulness, nga ïohi ba kane ka ktien ka khraw haduh katta ba ïa kane ka ktien nga lah ngan ong, kaba nyngkong eh, uba dei ban ïoh ïa kane ka ktien u dei hi U Blei. U Blei u dei uba long faithful ïa ka jingim jong ngi. Phi pule na ka Bible, U Blei u dawa na ka jingim ka jong ngi ka faithfulness. Wat la ngam pat kren ïa kata, hynrei nga shu kynmaw hangne. Namar phi da pule ïa U Jisu hadien ba u kren ïa ki sngi kiba khatduh ha ka lynnong kaba 24. Kren lut ïa kito baroh khoit ïa kiba kren ïa ka jingjynjar, bad hadien ba u la dep, kren ïa ka jingijli kaba pynduh. Bad hadien kata u kren shaphang ka jingwan ka jong U Jisu, kren shaphang ki pharshi, kren shaphang ka jinglong noh, bad hadien ba u la dep kren ïa kine baroh khoit, u kren ha ka gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 24, na ka dkhot kaba 45, u ong, naba kumta uno uba long u shakri uba ngeit bad uba stad. Ha ka ktien Khasi ka ong uba ngeit. Hynrei ha ka ktien English ka ong uba long faithful and wise. Uba long faithful bad uba stad. Ïa uba u kynrad jong u u la buh halor ka ïing jong u, ïa kaban ai ha ki ka jingbam ha ka por kaba biang. Suk uta u shakri ïa uba u kynrad jong u haba u wan, un shem ba u leh kumta, u long faithful. Phi, kane ka ktien ka dei ka ktien kaba khraw palat ïa kaba ngin ïa bynta ha kane ka jinghikai. Wat leit ngiah haba phi sngap ïa kane, nga kwah ngan wanrah ïa kane katba lah mynta ka sngi. Ngan pyni shuwa ïa ka jinglong kaba khraw palat ha ka jinglong, ngan ong noh kumne, ynda phi peit sha U Blei, phi ïohi ïa ka faithfulness ka jong U Blei. Bad ynda ba phi ïohi ïa ka jinglong kaba lah ban shaniah, ïa ka jingïaineh, ïa ka jingïaishah ka jong U Blei, ïa ka jinglong ka jong U Blei ïa ngi, ka ai mynsiem, mo, ka pynlong ïa ngi ba ngin sngewnguh shisha ïa une U Trai. Ngam ju klet ïa kane, ngan ong ïa phi, haba nga meditate biang ïa kane, nga kwah ngan kren ba phin ïoh lang ïa kane ka ktien. Ba phin ïohi ba U Blei uba ngi shakri u dei U Blei uba long faithful. U dawa na nga na phi ïa kane ka faithfulness. Bad mynta ka sngi ngan shu pyni ïa phi khyndiat, lehse ngan ym kren kaba jrong palat lada nga lah. Namar balei? Nga kwah ba kane ka ktien kan da shong tynrai ha ka jingim jong phi. Phi i u David, nga nud ban ong haba u kren ïa ka Salm kaba jrong tam ha ka Baibl. Kane ka Salm kaba 119. Lehse nga lah ngan ong ka dei ka Salm kaba jrong tam na baroh ki Salm ha ka Baibl. Namar kane ka Salm ka dei kaba nga nud ban ong ka dei ka Salm jong u David. Namar ka dei kaba ter ter la thoh ïa ka ha ka rukom kaba u David u kren ïa ka. Lada phi pule na kane ka Salm kaba 119, ka dkhot kaba 90. Ka dei ka Salm kaba jrong bha, nga shu shim tang kawei ka dkhot. Hynrei wat leit klet, kane ka Salm kaba 119 ka don, lada ngam bakla ka don 176 tylli ki dkhot. Bad nga shim mynta ka sngi na ka dkhot kaba 90 kaba ong kumne. Ka jingshisha jong me ka long pateng la pateng bynriew baroh. Me la seng nongrim ïa ka khyndew te ka ïaineh. Nga sngewphylla balei ha ka ktien Khasi jong kane ka Baibl ba la translate ïa ka ktien faithful lane faithfulness sha ka ktien jingshisha. Hooid, ka lah ban don jingshisha hangta. Hynrei ha ka Baibl English kam ong ka jingshisha jong me. Ka ong your faithfulness. Your faithfulness is from generation to generation. Phi, kata kane ka ktien, ka jingïaineh jong me, ka faithfulness jong me, ka long pateng la pateng bynriew. Kata kane ka ktien kaba nga sngewtynnat palat ban pyrkhat shaphang U Blei. Balei phim rwai ïa U Blei da kane ka rukom? Balei phim duwai ïa U Blei da kane ka rukom? Balei phim ïeng ban ïohi ïa une U Blei da kane ka rukom? Namar lada phi ïohi ïa une U Blei ha kane ka rukom, kan pynsngewtynnat ïa phi bad kan pynlah ruh ïa phi ba phin buh ïa U Blei hajrong tam ïa kiei kiei baroh. Namar lada phi pule na kane ka Baibl, u David u sngewthuh ïa kane na kata ka daw. U dei u briew uba ïaid ha ka jingim ka bym long faithful lut. Hynrei une u briew u sngewthuh ba u lah ban long kumba u long dei namar ka jingïaineh ka jong U Blei lane ka faithfulness jong U Blei ka long na ka pateng bynriew sha kawei pat ka pateng bynriew. To ngin ïa pule khyndiat ïa kine ki ktien. Ngan shu wanrah ïa phi namar nga sngewtynnat haba nga pule ïa ki. Phi pule biang na ka Salm kaba 89. Phin lap na ka dkhot kaba 2, ka ong biang ïa kajuh ka ktien, tangba nga sngew balei ba la kylla ïa kane ka ktien English, ïa ka ktien faithfulness sha ka jingshisha. To ngan pule ka kumba ka long. 89, ka dkhot kaba 2, ka kitab Salm. Naba nga la ong, ïa ka jingisynei yn ïai tei ha la karta, ïa la ka jingshisha men pynskhem ha ki bneng hi. Hangne ruh ka buh jingshisha. Hynrei ha ka ktien English ka ong, your faithfulness established in heaven. You will establish your faithfulness in heaven. Men pynskhem ïa la ka jinglong faithful, ïa kata ka jingïaineh jong ka jinglong Blei jong me ha ka bneng baroh kawei. Kata ka dei kaba nga sngewtynnat ïa kaba la kren ha kane ka kitab Salm. Ba dei na kata ka daw, da phi pule ka dkhot kaba 33 ka ong, hynrei ngan ym shim duh noh ïa la ka jingisynei na u. Lymne ngan ym pynduh ïa la ka jingshisha. Hangne ruh ka ong da ka jingshisha. Ha ka ktien English ka ong, lymne ngan ym pynduh ïa la ka jong ka faithfulness, ïa la ka jong ka jingïaineh, ngan buh da kata ka ktien. Na kata ka daw nga sngewtynnat ba ngan ong ïa phi ha kane ka por ba une U Blei uba ngi shakri ha ka kitab Salm baroh kawei, phin lap ba u David, phin lap u Asaph, phin lap ki khun jong u Korah, phin lap kine kiba rwai kine ki jingrwai baroh ha ka kitab Salm, u Moses, Solomon, Baroh kiba don bynta, kham bun u David ha ka kitab Salm, kine ki kren beit shaphang ka faithfulness ka jong U Blei. Ngi dang shu rwai kato ka jingrwai kaba ngi rwai kaba ong, mo, me long ba ïaineh, mo, ngi rwai kato ka jingrwai. Shi lynter me long ba ïaineh. All my life you have been faithful. Phi, ngi dang shu dep rwai kato ka jingrwai, ngi sngewtynnat palat. Kato ka dei ka jingrwai kaba lah ban ong noh kan ym ïap shuh lano lano ruh. Namar ka jingïaineh jong U Blei kan ïaineh sha bymjukut. Shuwa ngan ong ïa phi kane ka por, baroh khoit phi kiba ïohsngew ïa kane ka jingkren jong nga, nga ïeng nangne ba ngan ong ïa kane da ka jingshitrhem. Baroh kaba phi long mynta ka sngi kam dei namar ka daw jong phi, hynrei ka daw baroh kaba phi long ka dei namar ka faithfulness ka jong U Blei. Baroh kaba phi ïoh ha ka jingim, baroh ka jingmyntoi, ka jingkyrkhu, baroh khoit kaba phi mad kaba bha, ka dei ka jinglong faithful ka jong U Blei ha ka jingim jong phi. Phi la ïakynduh jingeh bad phi la ïaid ha ki jingeh kiba shyrkhei jong ka jingim. Hynrei haduh mynta ka sngi U Blei u la pyllait ïa phi bad phi don hangto ha kaba kum kato ka jaka. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, ym dei ka jinglah jong phi, baroh ka dei ka jingïaineh bad ka jinglah ka jong U Blei ha ka jingim jong phi. Lehse bun na pdeng jong phi, phi don ha ka jaka kaba ki briew kim ñiewbeiñ ïa phi. Phim poi pyrkhat ba U Blei un kyntiew ïa phi sha kane ka position. Hynrei U Blei u la kyntiew ïa phi haduh hangne dei namar ka faithfulness ka jong U Blei. Bad ngan da kren ïa kane ynda nga la poi sha kata ka jingkren kaba ha ki jingkren ki jong nga kiba bud. Phin sa ïohi ïa kane ka jingshisha ba lada phi sngewthuh ïa kane ka faithfulness ka jong U Blei, bad lada kane ka faithfulness ka jong U Blei ka ïoh ha ka jingim jong phi, ka dei ka jinglong barieh jong ka jingpynkyntiew jong U Blei. Da bat bha ïa kata ka ktien kaba ngi kren. Ngan ong biang sa shisien ïa kata ka ktien namar ka dei ka ktien kaba don nongrim. Lada phi sngewthuh ïa kane ka jinglong faithful lane ka faithfulness jong U Blei, bad lada kane ka jinglong ka rung sha phi ruh, bad phi ïoh ïa ka ha ka jingim, phin ïohi kane ka dei ka jinglong barieh jong ka jingpynkyntiew ïa ka jingim jong phi. Ym don lynti da kawei pat ïa ka jingpynkyntiew. Ym don lad da kawei pat. Dei tang kane ka jinglong kaba lah ban kyntiew ïa u briew. Ngin sa ïa peit ïa kane ka jinghikai shadien. Hynrei mynta ka sngi ha kane ka jinghikai jong nga, nga kwah ngan pyni shuwa tang ïa kane ka jinglong, kata ka faithfulness ka jong U Blei. Nga la ong ïa phi ngan kham kren ïa kane ka ktien ka jingïaineh, ka jinglong ba lah ban shaniah, ka jingminot, mo, kata ka jinglah ban shaniah. Ngan ym ong shi kumta shi kumta namar ka jrong. Ngan ong beit ka faithfulness ka jong U Blei. Ngeit phi la sngewthuh la nga pyndonkam da ka ktien English. Phi, da phi pule na ka Bible, nga lap kawei. Nga sngewtynnat da phi pule na ka u Paul haba u thoh sha u Timothy, na ka shithi kaba ar ka jong u Timothy. Phi pule na kane ka Bible na ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 13. Nga shait sngewtynnat ïa kane ka dkhot, la slem bha, nga shait kynmaw ïa ka. Peit u ong kumno ha ka shithi kaba ar ka jong u Timothy, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 13, u ong, lada ngi ki bymneh, ngi long unfaithful, ngim ïaineh, u ïaisah ma u uba ïaineh. Mo, he remains faithful. Lada ngi kiba long unfaithful, u ïaineh ma u uba ïaineh, uba long faithful. Naba um lah ban len ïa lade. Nga kwah phin da ïoh bha ïa itai i ktien. Naba u um lah ban len ïa lade. Balei um lah ban len ïa lade? Um lah ban len ïa kata ka jinglong la jong. Namar U Blei u dei uba long faithful. Na kata ka daw, ïohi kane kan ïalam ïa phi sha ka jaka jong ka jingsngewrit. Kan rah ïa phi sha ka jaka kaba phin ïohi ba phim long ei ei. Hynrei baroh kaba phi long ka dei namar U Blei um lah ban len ïa lade, u la ri ïa phi, u la kyntiew ïa phi, u la kyrkhu ïa phi, u la pyndonkam ïa phi haba phi la mad ïa ka jingpynim ka jong u. Bad haduh mynta ka sngi ruh phi khlem long faithful ïa U Blei ha kiei kiei baroh. Pynban U Blei u la ri bad u la kyntiew ïa phi haduh katne. Namar U Blei um lah ban len ïa la ka jong ka jinglong. U long faithful haba u la pynim ïa phi. Kata ka dei kaba khraw palat. Sngewnguh palat ïa U Blei na ka bynta kata ka jinglong ka jong u. Ainguh palat ïa U Blei namar U Blei u dei uba long faithful. Shah ngan ong biang ïa kine ki ktien sa shisien. Lada ngi ki bym long faithful, ngi ngim ïaineh, hynrei u ïaisah ma u uba ïaineh. Naba um lah da lei lei ruh ban len ïa lade. Ïohi ïa kata. Um lah ban ong ba nga ngam lah shuh, ngam lah shuh ban ïalam ïa phi. Nga la thait, ngam don bor shuh, nga la ngiah ïa phi namar phi bakla shi bakla. U Blei um lah kumta namar U Blei ka jinglong tynrai jong u ka dei, U Blei u dei uba ïaineh. Katno sien phi leh bakla ïa U Blei? Katno sien phi pynsngewsih ïa U Blei? Katno sien phi khlem ngeit ïa U Blei? Katno sien phi artatien ïa U Blei? Katno sien phi bitar wat ïa U Blei? Katno sien phi pynsngewsih ïa u da ki jingleh bad da ki kam bad da ki jingmut? Da ka ktien kaba phi kren. Nga kwah ngan ong ïa phi, ki briew kin ym lah ban ïaishah ban ïaineh haduh kata. Hynrei U Blei u lah ban ïaishah ban ïaineh haduh mynta ka sngi. Namar um lah ban len ïa lade. Namar u dei U Blei uba ka jingïaineh jong u ka long sha kiba bymjukut bymjukut. Bad na ka pateng bynriew sha kawei pat ka pateng bynriew. Na kata ka daw, sngewtynnat ïa kine ki dkhot ba ong, lada ngi ki bym ïaineh, u ïaisah ma u uba ïaineh, naba um lah ban len ïa lade. Ngin ïa peit khyndiat ha kane ka por. Kwah phin ïohi ïa kata mynta ka sngi. Ngin ïa peit ha kane ka jingkren jong nga, ba kan long ka jingmyntoi, ka jingim ka jong phi. Sngap ha. Phi, da phi peit ïa ka jingïaineh ka jong U Blei, phin lap ïa kane na ka kitab ka jong u Jonah. Nga shait pule kane, nga ong, Trai, me khraw palat ha ka jingim ka jong me. Lada phi pule hi ïa u Jonah, phim lah ban mutdur ïa kane ka jingshisha. Nga la kren bun bun sien, bun bun sien, hynrei namar ba nga poi sha kane ka faithfulness jong U Blei, nga ïohi ba U Blei u long faithful da ïa ka jingim jong u Jonah. Phi pule ïa u Jonah, U Blei u khot ïa u kum u prophet. U ong ïa u, men leit sha Nineveh ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar U Blei u sngewsynei ïa ka shnong Nineveh. U Jonah u don ka jingkhot na U Trai. Kynmaw, u Jonah u dei u prophet uba khraw. Bad phi pule na ka Baibl, ynda haba u ïeng u leit sha Nineveh, ka Baibl ka ong ynda u mut ban leit sha Nineveh, u leit shim pynban ban phai noh na U Blei sha Tarshish. U leit phai noh na U Blei na khmat jong U Trai. U leit hiar pynban sha Tarshish bad u leit hiar sha Joppa. Bad u la shem ïa ka lieng kaba leit sha Tarshish, ong ka Baibl. Siew ïa ka bai lieng jong ka, u hiar sha ka, ïa kaban leit lem bad ki sha Tarshish na khmat jong U Trai, phet na khmat jong U Blei. Nga kwah phin ïohi ïa kane, wat shu ïaid stet, nga kwah phin ïohi ïa kane. Wat leit kren beiñ ruh ïa u Jonah. Nga ngam kren beiñ ïa u Jonah, namar nga ïohi, wat ma nga, wat ma phi ruh, don ka por ngi phet na khmat jong U Blei. Don ka por ba U Blei u ong ïa ngi ban leh kaei kaei, u kren ha ngi ba ngi dei ban leh kaei kaei, kham bun sien ngi khlem leh. Ngi lei lei U Blei u khlem phah ban leit sha Nineveh, u phah ban leh kiei kiei kiba ngi dei ban leh wat tang ha ka ïing la jong, ngi khlem lah ban leh. Na kata ka daw nga kwah phin ym kren beiñ ïa u Jonah, hynrei tang ngin ïa peit haduh katno U Blei u long faithful ïa une u briew. Namar phi ïohi ynda ba U Blei u phah ïa u ban leit sha Nineveh, u leit pynban sha Tarshish, phet na khmat jong U Trai. U Blei u long faithful ïa u, ynda u kiew ka lieng, khih ka eriong. Bad na ka khih ka eriong, kito ki nongñiah lieng ki dei kiba mane blei thaw. Ki la pynnoh ïa ki jingkhalai ba kin ïoh tip na ka daw jong no kane ka jingshitom. Bad ynda ki ïa pynnoh ïa ki jingkhalai, ka hap ha u Jonah. Da phi phet na U Trai, wat ka jingkhalai ruh kan hap ha phi. Wat kata kaei kaei kaba kynja ksuid, kaba kynja pyrthei ruh, ka ïatreilang ïa kaban pynlong ïa phi, phin phai sha U Blei. Ki kylli ïa u, ki ong, ngi kyrpad ïa me, namar jong no kane ka jingpynshitom ka la wan ha ngi? Kaei ka kam jong me, bad nangno me wan, kaei ka ri jong me, bad ki briew jong me, ka jait aïu? Sngap ha, sngap ha ïa ka jubab jong u Jonah. U ong, nga long u Hebru. Nga kwah phin sngap ha, u ong, nga sheptieng ïa U Trai. Ha ka jingshisha, u khlem sheptieng ïa U Blei. Katno ngut nga ma phi ruh ngi ong ngi sheptieng ïa U Blei, hynrei ngi khlem sheptieng. Te ka daw nga kwah ngan wanrah ïa kane ba phin ïoh jingshai. Ynda haba u ïathuh ïa kine ki nongmane blei thaw, khlem ïathuh kaei ba u leh. Hynrei u ong pynban nga long u Hebru, nga sheptieng ïa U Trai, U Blei ka bneng, uba la thaw ïa ka duriaw bad ka ryngkew. Kita ki briew ki la sheptieng shikatdei, ki la ong, u kaei kane me leh? Naba kine ki briew ki la tip ba u la phet na khmat jong U Trai. Ki briew ki tip ba kine ki jingjia kane namar u Jonah ba ki tip ba u phet na khmat jong U Trai. Bad da ki kylli, ki kylli na u, ki ong, kumno ngin leh ba ka duriaw kan jem jai? Naba ka la nang jur nang jur, u te u ong, shim ïa nga bret noh sha duriaw, kumta keiñ ka duriaw kan jai jai ïa phi. Naba ka tip, naba nga tip namar jong nga kane ka eriong kaba jur ka don ha phi. Phi, kine ki briew kim nud ban bret ïa u briew. Kumno phin bret ïa u briew, shong lang ka lieng? Phin ym lah. Wat u nongmane blei thaw un ym lah, hynrei une u briew u nud. Nga ju kren barabor ïa kane, nga ong, imat u Jonah u la kwah ban suicide, ban noh ïap. Hynrei u tip ban suicide ka dei ka pop. Na kata ka daw u phah bret ha ki briew. Nga kwah ngan ong ïa phi hangne, ynda haba kim nud ban bret, ki la ïa kyrpad, ki ong, to ngin ïa duwai. Mo. Ki ïa ïam, ki ïa duwai. Na ka bynta u Jonah ki ïa duwai sha U Blei uba im. Ha kaba khatduh u Jonah u ong, bret ïa nga namar kane kan ym jia. Ki pule na ka Baibl, ki shim, ki bret ïa u Jonah sha duriaw. Te ki briew ki la sheptieng shibun ïa U Trai, ba ki la ainguh ïa ka jingkñia U Trai, bad ki la kular ka jingkular. Tang da kaba bret ïa une u briew, ka wan pynban ka jingkylla kaba mut ha kine ki nongñiah lieng. Haduh katta u Jonah u don ka jingkhraw, ka jingshah. U long effective naduh lieng. Bad phi ïohi hangne ba, da phi pule ka dkhot kaba 17 ka ong, U Trai u la khreh ïa u dohkha uba khraw ban nguid ïa u Jonah. Bad u Jonah u la don ha ka kpoh u dohkha lai sngi bad lai miet. Nga ïa kane nga pyrkhat phi. Don ki briew ki bym lah ban sngewthuh ïa kane. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, nai sngewthuh. Nga kwah phin ngeit. Namar U Blei u lah ban buh ïa u briew hangno hangno ruh ba un im. Namar u dei ma u tynrai jong ka jingim. Phi, kata ka dei kaba nga kwah ngan pyni ïa phi ka jinglong faithful jong U Blei. Mutdur phi la bret sha duriaw, hynrei U Blei u dang pynim ïa u, u dang buh ïa u ha kpoh jong u dohkha ba un im la kumno kumno lai sngi lai miet. Namar u kwah ïa ka ban kren ïa u briew, u kwah ïa ka ban pynphai ïa u ba un phai sha U Blei. U Blei u long faithful ïa ka calling ka jong u. Kata ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por. Don na pdeng jong phi, phi lah ban kylli balei U Blei u ïada ïa une u briew haduh katne. Ka daw ka dei U Blei u burom ïa la ka jong ka jingkhot. U la khot ïa u Jonah, u la thung ïa u, u la jied ïa u ba un long prophet. Bad ïa kata ka jingkhot ka jong u, U Blei u bat bha ïa kata, namar um lah ban len na lade. U la khot, un ym ïehnoh ïa u shiteng. Un pynïaid ïa u ki jaka kiba eh. Un pynphai ïa u. Phi ïohi ynda la bret u Jonah u nang pyrkhat nga la ïap katto la suk, hynrei em. U Blei um pat kut, u dang long faithful, u ïaineh. Kam pat kut, wat lada don ka por kaba u Jonah u pyrkhat hangne ba ïa u ka la kut, nga mat ïap, nga mat dep, ngan ym leit sha Nineveh. Bad ngan ïathuh ïa phi, bad u pyrkhat ba ka la kut, bad U Blei kam pat kut. Kata ka dei ka jinglong ka jong U Blei kaba nga sngewtynnat. Ka don ka por kaba ma ngi ruh ngi sngew kum bym lah shuh ban ïaid shakhmat, ngim sngew lah shuh ban shakri U Trai. Ka don ka por ngi sngew kumba la fail, ka don ka por kaba ngi sngew ba ngi la phet na U Blei, ngi la jngai na U Blei, ba ngi sngew kumba ngi la ngam sha kaba jylliew jong ka duriaw jong ka jingphaidien. Bad ngim sngew lah shuh, hynrei kynmaw U Blei u dang ïada ïa ngi, u dang don ki dohkha ïa ka ban ri ïa ngi, kaba mut ki dang don ki jaka kiba U Blei u dang buh ïa ngi, ka jaka kaba ngin dang lah im, bad nangta un dang hikai ïa ngi. Haduh katta U Blei u ïaineh, u long faithful bad ka jingim jong nga bad jong phi. Na kata ka daw nga kwah phin ïohi ïa ka faithfulness ka jong U Blei na u Jonah. Wat leit sheptieng, nga kwah ngan ong ïa phi, phin ym ïap haba U Blei u la khot ïa phi. Phin ym kut noh ha ki jingbakla jong phi. Phin ym shah rem ha kato ka pop kaba phi ïakynduh ha ka jingim. Phin ym shah rem ha kito ki jingeh kiba phi ïashem. Phin ym shah rem ha kato ka jingpang kaba phi ïakynduh. Namar U Blei haba u la khot u long uba ïaineh ïa ka ban pyndep ïa kata kaba u la thmu ha ka jingim jong phi. Kata ka dei ka ktien ka jong U Trai. Bad hangne haba u Jonah u pyrkhat la kut, la bret ïa nga na lieng, nga la poi sha duriaw, la kut. U Blei um pat kut, kata ka dei ka jinglong ka jong U Blei. Bad na kpoh jong u dohkha u Jonah u duwai. Bad ynda u duwai ha khmat jong U Blei, pule na ka Baibl, u Jonah ynda u duwai, u ïam, u ong, Trai, ngan siew ïa kata kaba nga la kular. U Blei u ong ïa u dohkha, kip ri noh ïa une u Jonah sha ryngkew. Bad ynda haba u mih nangne u leit sha Nineveh, ka jaka kaba don ki nong Assyria, kiba long ki nongshun jong ki Jiw, kiba pynïap ïa ki kpa tymmen ki jong u Jonah. Na kata ka daw u Jonah um treh ban leit. Ka dei ka jingsngew eh palat ban ïohi ba kine ki briew kin ïoh jingkyrkhu. Ha ka jingshisha ba u Jonah u leit, phi pule na ka Baibl, u Jonah u ïeng, u la leit sha Nineveh, ong ka ktien ka jong U Trai. Phi pule lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 3, u ong, te ka Nineveh ka la long ka nongbah kaba khraw shibun eh, kaba lai sngi lynti. U Jonah u la sdang ban rung shapoh ka nongbah shi sngi lynti, ba u la pyrta, u da ong, sa 40 sngi ïa ka Nineveh yn pynkyllon. Nga ïohi ba une u briew u da shun shisha ïa kane ka jaitbynriew. Ba u khlem leit ïalap, u ong, U Blei u ïeit ïa phi. Ba lada phi kylla kaba mut, U Blei un isynei ïa phi. Ba lada phi phai sha une U Blei uba nga kren ma nga, phin ïoh mad ïa ka jingpynim. U khlem leit ïalap kumba ïalap ma ngi. U khlem leit kren kumba kren ma ngi. Hynrei une u briew u leit kren da ka ktien kaba sniew, u ong ïa kine ki ktien, sa tang 40 sngi, sa tang 40 sngi, u pyrta ïa ka shnong baroh kawei. U ong, ïa ka Nineveh yn pynkyllon, ïa ka Nineveh yn pynkyllon. Kaba mut u kren ka ktien kaba u kwah ba kane ka Nineveh kan jot, kan kyllon. Bad haba u leit ïa kata, u nang pyrkhat ba kine ki briew kin bitar ïa U Blei, ba kin ïaleh pyrshah syndon ïa U Blei, kin jot syndon, kin kyllon syndon kane ka shnong baroh kawei. Hynrei ka Baibl ka ong ki nong Nineveh ki la ngeit ïa U Blei, bad ki la pynbna ïa ka jingshah jingit, bad ki la phong da ki jaiñ byrni, naduh ba khraw tam jong ki haduh ba rit tam. Ka jingpynbna ka la leit poi haduh u syiem Nineveh, ba u la ïeng na la ka khet, u la buh noh ïa la ka jaiñkup syiem, u la tap ïa lade da ka jaiñ byrni, ba u la shong ha ka dpei. Bad u la pynbna, bad u la pyrta ïa ka Nineveh da ka hukum u syiem, ba ki myntri jong u ki da ong, u briew lane u mrad, lane ki masi, lane ki langbrot, kin ym mad ei ei, kin ym bam phlang lane die um. Hynrei ai ban tap ïa ki da ki jaiñ byrni bad briew bad mrad. Bad ai ba kin pyrta kang ha U Blei shisha. Ai ba kin phai noh uwei pa uwei na la ka lynti basniew, bad na kata ka jingleh jubor kaba ha ka kti jong ki. Uei ba tip ba U Blei un kylla ne em, un kylla ba mut, un phai noh na kata ka jingbitar lep jong u, ba ngin ym ïap ne. Kumta U Blei u la ïohi ki jingleh jong ki, ba ki la phai noh na ka lynti basniew, bad U Blei u la kylla kaba mut na kata ka jingsniew kaba la ong ba un leh ïa ki, te um shym la leh ïa ka. Nga kwah ngan ong ïa phi hangne, U Blei u trei da ka bor ka jong u ha ka jingïalap ka jong une u briew uba phet na khmat jong U Trai. Phim ïohi ba lada phi kylla kaba mut, lada phi duwai bad phi kloi ban siew noh ïa kaei kaba U Blei u la ong, phin ïohi ba U Blei u long faithful haduh katta ba u dang lah ban pyndonkam wat ïa une u briew uba la phet na U Blei. Ïa nga bad ïa phi U Blei u pyndonkam man la ka por. Balei u pyndonkam? Namar U Blei u long faithful. Balei U Blei u kyrkhu ïa nga lyngba kane ka ktien kaba nga kren sha phi man la ka por? Ka daw ka dei ba une U Blei u dei uba long faithful. Shah ngan kren ïa kata ka ktien. Namar kata ka dei ka ktien kaba nga ngeit. Ym dei ba nga lah ban kren, ym dei ba nga nang ban kren, ym dei ba nga sngewthuh shibun. Hynrei nga shem ba U Blei u pyndonkam wat lada nga khlem lah bha ïa ka ban im katkum ba ka dei ïa nga haba nga tip na ka ktien ka jong U Blei. Wat la ngi pyrshang ban ïaid beit, hynrei hapdeng jong kita baroh ngi don ki jingtlot, ngi don kiei kiei ki bym long ha ka jingim. Hynrei U Blei uba ïohi lut u ïaineh bad la ka jong ka jingkhot, u pyndonkam ïa ngi. Nga ïohi ba U Blei u ai ka lad ïa u Jonah kaba ar bad u pyndonkam ïa u. Ha ka jingshisha u Jonah u la dei ban leh kmen, u la dei ban dem ha ki kjat jong U Trai, u la dei ban sngewnguh. Hangne phin lap ïa ka jinglong ka jong u briew bad hangne phin ïohi ka jinglong ka jong U Blei. Phi ïohi hangne ba u Jonah ka jingshisha u la dei ban rejoice, u la dei ban shad kmen, ba la dei ma ngi haba ka nongbah Nineveh baroh kawei ka kylla kaba mut tang namar ka jingïalap ka jong ngi. Ngin jin da la ïaroh ïa U Blei, ngin jin da la ai TV, ngin jin da la thoh ha ki magazine, ngin jin da la pynbna kylleng ïa kane ba ngin da ainguh, ngin pynlong ka jingainguh. Hynrei une u briew, ong ha ka lynnong kaba 4 kitab Jonah, une u briew u la sngew sihsat bad u la sngew bitar. Ïano? Ïa U Blei. Nga pyrkhat phi, ha ka jingpyrkhat jong nga, lada nga ngan long Blei, ngan bret ïa u Jonah ym dei shuh tang hapoh duriaw. Ngan bret ïa u Jonah sha ka jaka kaba ngan ym ïohi shuh artat bad un jah un ïap syndon artat. Namar u la phet na khmat jong nga. Nga la pynim ïa u ha kpoh jong u dohkha. Bad haba u kylla nga la pyndonkam ïa u ruh kham palat ban ïa kiwei pat. Hynrei hangne u bitar pynban ïa nga. Lada ngan long Blei ma nga, ngan khñiot bad ngan pynïap syndon, ngan pynduh jait syndon, namar nga lah ban pynmih da kiwei pat ki jona da ki bun tylli. Hynrei kynmaw, U Blei um long u briew. U Blei u dei u bym lah len ïa lade. Namar U Blei u dei uba ïaineh, u long faithful. Mutdur phi u Jonah. U Jonah bad U Blei, u briew bad U Blei. Kwah phin ïohi ïa kata. U briew ba kat u khñiang. Khmat jong U Blei ngan ong khñiang ïa u kat i pui pui kat i tu i das. I bym long ei ei ruh ïa. U sngew bitar ïa u nongthaw uba pyndonkam ïa u. Balei u bitar? Ka daw ka dei ba U Blei u khlem pyndep ïa ka ktien kaba u kren ba kan kyllon, kan kyllon Nineveh. Ka khlem kyllon, ka ïeng pynban, ka phai sha U Blei, ka ïoh mad ïa ka jingisynei ka jong U Blei. Hynrei une u briew u khlem kylla kaba mut. Ngan ïathuh ïa phi na kata ka jinglong ka jong u, u bitar pynban ïa U Blei, hynrei U Blei u pynpaw ïa ka jingïaineh. Phi pule, u duwai khmat jong U Blei u ong, kane kam long ka ktien jong nga mynba nga dang don ha ka ri. Nga la pynkloi ban phet noh sha Tarshish namar nga tip ba me long U Blei uba ei ei, uba dap da ka jingisynei, uba tuid ïa ka ban bitar, uba kynrei ka jingisynei. Me kylla kaba mut na ka jingpynsniew. Namar kata nga kyrpad ïa me, te shim noh ïa ka jingim jong nga. Namar ka kham bha ïa nga ban ïap ban ïa ka ban im. Une u briew u dei uba shu kwah ïap kat haba ïaid. Nga ïohi une u briew u dei uba satar, ym don briew hapoh ka Baibl baroh kawei uba satar kat une u briew. Ngam pat ju ïohi, nga ngeit ngi poi sha bneng lashai, nga kwah ngan ïohi une u briew. U long ha kano ka rukom, ka dur jong u kaba kumno, namar une u briew u leh ba lah. Ngan nud ban ong uba satar tam na ki briew baroh hapoh ka Baibl namar u dei u briew bym tieng. Wat ïa ka ban ïap, u la mad shisien ïa ka jingïap kaba u la poi shaduh dujok hapoh ka kpoh jong u dohkha. Um pat thngan hangne, u dang duwai biang u ong, Trai, shim noh, kaba bha ïa nga ba nga ïap, pynjam noh ïa nga hangne. Nga kwah ngan ong ïa phi, U Blei hangne ruh u dang pynpaw ïa la ka jong ka jingïaineh ka jong u. U Trai u ong ïa u Jonah, me leh bha ba me bitar. Nga sngew bitar ïa u Jonah hangne. U Trai kat U Blei u ong ïa u Jonah, u ong, me leh bha ba me bitar. U Jonah u mih noh na ka nongbah, u shong shaphang mihngi, u phet na U Blei biang shisien, u thaw da rai lade hangta, u shong hapoh jong ka ha ka jingkah, ynda tad ynda un ïohi kaei kaban sa jia ïa ka nongbah. U Trai U Blei u khreh ïa u ki kaion, u kynja dieng ba heh, u pynmih ïa ka khlieh jong u Jonah ban kah ïa u na kata, ban pyllait ïa u na ka jingkhuslai. U Jonah u la kmen shibun namar u ki kaion, hynrei U Blei u la khreh ïa u khñiang haba la pynshai, haba la shai phyrngap kum lashai, u la shoh ïa uta u ki kaion haduh ba u la ïap stai noh. Bad ba la ïeng ka sngi, U Blei u la khreh ïa ka lyer mihngi kaba pynlhep, bad ka sngi ka la shoh ïa ka khlieh jong u Jonah haduh ba u la ïap ler, u la kyrpad ïa lade ba un ïap noh. Une u briew u shu kyrpad ïap beit man la ka por. U ong, kham bha ba ngan ïap ban ïa kaba ngan im. Katno ngut phi ïohi, don ki briew ba ong, ni nga la kwah ka ïap. Nga la ju ïohsngew ïa ki briew kiba bun bha ba ki kyrpad tang kumno ba ki kwah ban ïap noh. Phim sngewthuh ba lada U Blei u jubab, phin ïap shisha. Kynmaw, ynda ïap, ym dei ba shu suk ka ïap. Phin poi sha dujok, sha ka jingjynjar kaba sha kiba bymjukut. U Blei u dei uba ïaineh. U la bat ïa ka jingim jong u briew. U leh da ki lynti kiba bun. Namar ka jingïaineh jong u ka long sha kiba bymjukut. Nga sngew ïeit palat ïa U Blei hangne. Nga sngew kumba ngan ong, Trai, me khraw shisha. Namar haba nga pynïasyriem ïa la ka jong ka jingim, haba nga peit ïa ka jingim jong ngi sha ka jingim ka jong u Jonah, ngi ruh ngi don ha kaba kum kata ka jaka teng teng. U Blei u la leh ïa ngi shibun kiei kiei, hynrei ngi khlem pat sngewthuh lut ïa U Blei. U Blei u la pynkhiah ïa ngi, u la pyllait ïa ngi na ki jingsheptieng kiba bun. Hynrei ngi dang jngai na U Blei. Phim tip, nga shong hangne nga sngewnguh palat ïa ka jinglong jong U Blei haba nga peit ïa ka faithfulness jong u. Nga ïohi nangne, lada phi pule na kane ka Baibl, U Blei u pynkhreh ïa u dieng, u pynkhreh sa da u khñiang, ai sa da ka jingshit, u Jonah u kwah ïap hangne, namar u ïap ler. U Blei u ong ïa u Jonah, hato me leh bha ba me bitar namar une u ki kaion? U Jonah u jubab ïa U Blei, ngam sngew lah mutdur ïa u prophet. Ha kano ka rukom la khot prophet ïa u? Namar une u briew u ong, Nga leh bha keiñ ba nga bitar haduh ka jingïap. Phi lah phin mutdur haduh kaba kut jong kane ka kitab, une u briew u bitar sah. Hynrei ka jingbitar jong U Blei ka khlem hiar ha u Jonah. Namar ka dei katu ka ktien kaba U Blei u ong, nga nga long U Blei uba long faithful. Nga nga long U Trai uba ïaineh, uba ïaishah, uba ap, uba ka faithfulness jong nga ka ïapher na ka jinglong jong u briew. Bad dei na kata ka daw phi pule na ka Baibl u ong ïa kine ki ktien. Sngap bha u ong, me la isynei mo ïa uta u kikaion, ïa uba mem shym la minot, lymne mem shym la pynsan ïa u shimiet, u la mih bad shimiet u la ïap. Nga ngam dei ban isynei ïa ka Ninibe, kata ka nongbah kaba khraw, kaba don tam 120,000 ngut ki briew ki bym ithuh ïa la ka kti kamon ne ka kti kadiang, bad shibun ki jingri ruh. Ngam tip kaei kaba jia bad u Jonah namar ka kut noh hangne. Ngam tip la u Jonah u sngewthuh ne u phai ne em ne u long kumno, ngam tip. Hynrei tang kawei kaba nga tip, tang kawei kaba nga sngewthuh na ka Baibl, ba U Blei u khraw palat ha ka jinglong Blei ka jong u. Ba phin da pule na ka Baibl, ynda U Jisu u wan sha kane ka pyrthei, um kren de shibun ïa kiwei pat. Nga lap ba U Jisu u wan sha kane ka pyrthei, u kren pynban shaphang jong u Jonah, haba u kren ban jubab ïa ki Pharisi. U ong pynban ïa ki Pharisi, kumba u Jonah u shong lai sngi lai miet ha ka kpoh jong u dohkha, kumta ruh u Khun jong u briew un shong lai sngi lai miet ha ka kpoh jong ka khyndew. Haba ki Pharisi, haba ki briew ki ïawad ïa ka dak, U Jisu u ong, nym ai shuh ka dak, nym ai shuh, namar dei tang ka dak ka jong u Jonah. Phi, hangta nga lap ïa U Blei ba u khraw palat ha ka jinglong Blei jong u. Phin ym ïoh kat une U Blei, phin ym lah phin ïoh da kiwei pat. Na kata ka daw nga shait ong ïa ki briew, lada ym don ba shakri une U Blei, ngan shakri ma nga, namar nga shem ba U Blei u khraw palat, ngan ïathuh ïa phi, ha ka jinglong Blei ka jong u. Ym don briew kat, ym don briew ha ka pyrthei uba lah ban ïaineh haduh katne, hynrei U Blei uba ngi shakri u dei U Blei uba khraw palat ha ka jinglong Blei ka jong u. Nga kmen haba nga kren ïa kane namar nga ïohi ïa ka jinglong ka jong U Blei. Hooid, nga, lada ngan pyni ïa phi ba haduh katno U Blei u long ba khraw. Phin da pule kitab Hosea, phin lap ïa une u prophet Hosea, U Blei u shim ïa u, nga ju sngewsynei ïa u Hosea. Hosea u dei u briew jong U Blei, u prophet jong U Blei uba khraw. U briew uba khuid jong U Blei, ba U Blei u la pynkyntang ïa u sha ka kam ka jong U Trai. Hynrei U Blei, tang na ka daw jong ka jaitbynriew Israel, ka jaitbynriew Judah, tang namar ba kane ka jaitbynriew ka phai dien na U Blei, bad ba U Blei u kwah ban kdup biang ïa kane ka jaitbynriew, ka la klim na U Blei, ka la phet na U Blei, ka la ïaid jngai na U Blei. U Blei, tang na ka daw ba u kwah ban ïeit biang ïa kane ka jaitbynriew, u shim ïa u Hosea. Bad u ong ïa u Hosea, khie leit sha ka briew kaba long ka nuti, shongkurim ïa ka, pynlong ïa ka ka tnga ka jong me. Namar nga kwah ba ngan hikai ïa ka jaitbynriew Israel. Ka la ïaid jngai na nga, ka la ïaid nuti na nga. Hynrei nga kwah ba men long ka nuksa. Kumba ma me me shim ïa kane ka kynthei kaba klim, nga ruh ngan leit ngan kdup biang ïa ki khun Israel. Phim lah phin mutdur ba U Blei haduh katta u long faithful ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Ngi la ïaid jngai na U Blei, ngi leh ïa kiei kiei kiba sang ha khmat jong U Trai. Hynrei U Blei u la ïeit ïa ngi da ka jingïeit kaba bymjukut. Phim ïohi hadien kane ka jaitbynriew ka jngai biang na U Blei, hynrei da phi pule kitab Hosea, ka lynnong kaba 3, phi lap ba U Blei u ong, thied biang ïa kane ka Gomer, kane ka nuti kaba la ïaid awria. Leit thied biang ïa ka, bad u thied ïa ka da ka dor kaba rem, bad u shim biang ïa ka, ngan ïathuh ïa phi, kum ka tnga ka jong u. Nga sngewsynei ïa u Hosea ba kum u briew ba khuid ïa ka jingshisha, u la dei ban don ka briew kaba don burom, kaba khuid, kaba sati, kaba kyntang. U la dei ban ïathoh don burom, u la dei ban ïoh ka jingim kaba don burom lang bad kiwei pat ki briew. Hynrei une u briew u hap ban shim da ka briew kaba klim. Balei U Blei u leh haduh katne? Namar U Blei u ïeit ïa ki briew, u kwah ban pyni ïa ka faithfulness ka jong u na ka bynta ka jaitbynriew Israel. U Blei haduh katta u ïeit ïa ka jaitbynriew ki briew Israel, U Blei u ïeit katno katta ïa ngi ki briew kiba long ki Israel kiba kynja mynsiem. Ba lada ngi phai katno katno na U Blei, U Blei un nang thied ïa ngi, un nang wad ïa ngi, bad un nang kdup ïa ngi. Kata ka dei ka jinglong kaba shisha ka jong U Blei. Haba phi ïohi ïa ka faithfulness ka jong U Blei, nga kwah ba kane kan ktah ïa ka jingim jong phi, ba kan ïada ïa phi na ka jingsarong, kan ïada ïa phi na kata ka jingphaidien, kan ïada ïa phi na kata ka jingtlot bad na kata ka jinghiar jong ka jinglong mynsiem, ba phin ïaineh ban shakri ïa U Blei, bad ba phi ruh phin long faithful bad U Blei. Lashai ka sngi ngan kren ïa ka faithfulness ha ka jingïadei ka jong ngi pat bad U Blei. Bad nga da ngeit ba kane kan kyrkhu ïa phi lashai ka sngi. Bad mynta ka sngi nga ngeit phi la ïoh ïa kane ka jinghikai. To ngin ïoh ïa kane ka ktien ba ngi ngi long ki bym long faithful, ki bym ïaineh. Hynrei u ïaisah ma u ba ïaineh, namar um lah ban len ïa lade. Ngeit phi la ïoh jingkyrkhu ha kane ka sngi. Ngan duwai. Ko Trai, ha kane ka por, A Blei, nga ïeng lang bad kine ki briew ki jong me kiba ïohsngew ïa kane ka jingkren. Nga tip kein Trai ba kane ka jingkren kaba nga kren mynta ka sngi ka dei kaba me ktah ïa ka dohnud jong nga. Naduh ba sdang haduh mynta ka sngi bad nga ngeit kane kan dang ïai ktah ïa nga shirta. Bad men ïai ktah ïa kine ki briew ruh, A Blei, ba kin ym focus sha ki briew, ba kin ym peit sha ki nongïalam, sha kiwei pat, ko Pa, kumba ki peit sha me, A Blei. Namar lada ngi peit sha ki briew, ki briew baroh ki long unfaithful. Kim long kiba ïaineh kein Trai, wat ma ngi ngim long kiba ïaineh. Trai, ngin ym kdew kti ïano ïano. Hynrei ngin peit sha me uba long faithful kein Trai. A Blei jong nga, me la ïaineh naduh ba sdang haduh ba kut, bad me la ïaineh, bad me dang long uba ïaineh, bad men ïaineh sha kiba bymjukut. Ko Trai, ngin ïa rwai shaphang ka faithfulness ka jong me. Ngin ïa ïalap shaphang ka faithfulness ka jong me. Nga hikai ïa ka faithfulness ka jong me. Namar nga ïohi ba me long U Blei uba long faithful ïa ka jingim ka jong ngi. Ko Trai, nga sngewnguh ïa me, A Blei, nga duwai ba kine ki briew baroh kin don ka dohnud kaba sngewnguh ba ki ïoh ban shem ïa me. Bad ba me shem ïa ki, ko Pa, ha ka jaka kaba kim long ei ei. Bad me la pynlong ei ei ïa ki, ko Trai. A Blei, ngi sngewnguh ïa me namar kane ka ktien. Bad ngi ai sha me ka burom. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen bad amen. Khublei shibun, phin ïoh jingkyrkhu da kane ka ktien man la ka por. Share sha kiwei, peit hapoh ka YouTube ruh, subscribe lada phim pat ju subscribe. U Blei un kyrkhu ïa phi. Amen.